Kasam kabalai pulai. To yele kemen na utrai kopi kiba hok. Kajing ro kalong kaba itanat ya kiba bej. To ai ngwa utrai haga duitara. To ruai kajing ro hau haga nebel kaba shipok sai. To ruai hau ya kajing ruai kaba temai. To tembha ta kajing sawa bajam. Namarga ktin utrai kalong kaba day. Bad ya ka kam jong ubaro lale haga jing shisha. Ui ya ka hok bad ya ka jing bishar. Ka kandau ka dap ta ka jing le isnay utrai. Da ka ktin utrai la thao ya ki beneng. Bad yu pat ba jong ki baro da ka jing persar ka shentur jongu. Ulum lang ya ki jong ka duriao kum ka kenton. Ubu tengka ya ki jing jelio haki ying kin show. To ka kandau baro kan shipti ya utrai. To ai berkita barok ki basyong haka pertai kin sngau trim ya u. Naba ula kren te kala long, ula hukum te kala ne eskem. Utrai upendu ya kijing perkhat ki jaj ben rio. Upen leno ya kijing mod jung ki kenja ben rio. Kijing perkhat utrai ka ne eskem junom. Kijing mod ka dok no jongu pateng la pateng baro. Sok kata ka jaj ben rio ka ba utrai ulang belai jongka. Bar kita ki brio ki baula jit ban long ka jing yo kenti jong u. Utrai u khmi na beneng. U yo i yo kun men riu baro. Na ka jaka syong jong u khmi ya baro ki ba syong ha ka khendeu. Ma u ken u ba thau dur ye ki dok no jong ki brio. U ba perkhat ye ki kam jong ki baro. Om danus im u ba laj im da ka jing bu no pat ya pom. U rat ba yo laj da ka ba jur ka jing klan. U kulai ulong u ba thala. Ban long ka jing yada lemni udum pelan ya unu nuru daga borba jong u hakmi ka khmat utrai ka don hakita ki ba shepti ya u hakita ken ki ba kermen ha ka jing isnei jong u ya ga ban pelat ya ka men sim jong ki na ka jing yap bat ban sumar im ya ki ha ka nem sneo ka men sim jong i kala ap ya utrai ulong ka jing rap jong i bat ka sti jong i na ba ka do no jong i kan le kemen ha u namar ngila shania aga kerteng bakho jongu to ka jing isnei jong me atrai kan no halor jongi kat kumba ngila kermen hame